Kakai pot platingka kepala penmi daka Office Comptroller and Auditor General CAG na kabenta ka jala Meghalaya ka badangsyan kala kedau bon ki jingduna bat ki jinge ba ka jala kan ikandu khamtam ha ka baidai bat ka platingka bat ka wei naki ka dei halo ka jingsim lon ka Meghalaya ka balakio hadu reply person ha ki sansnam baladam bat ka balaru banbu e ka jala ha ka jingkit ram lada kamla ban siu kuman supentip ka Meghalaya CAG budget report na kabentau snam arja arpuai arja arpuar kala kedau ba ka ram ka ba ka jala sim kelaki hadu reply pen arpuar% naka khandai hajar saus pa proportion pen prakulur tingka hau arjar khat nyo khat pra syaka khatsan hajar saus pa prapuai pen khandai kulur tingka haus nam arja arpuai arpuar habai dei bat kani kamat usulong mil kurwo ka tiar layo banikran bat arngut kino hikai uwei naka college uba pensang dor lingdo nongbri uba hikai ka subject business administrator hasin Chinese college bat uba sumal bin umdor unong hikai ka school ba nihu ha ka subject economics Ti halor katu ka report bami jang ka CAG kawai ka jing percaya ka long katu ka dei ka report ya ka actual jang ka arajar arpuai arpuar kam dei nam ta jung nusnam ka dei ki actual ka ege bala de lut jing yo ka jing lut house nam arajar arpuai arpuar tang to ka pau ba kadan ka jing tho ba lara ka jala jungi kadan ka jing ma balara ka simlun than kan poi kata ka benta ka bing ong ka debt trap ane kamut ba kata situation ka position ka ba pishim loan tang ban siu ka loan kata ke im khot ka detra te ka jing percaya helor ka ni ka long ba ka jing sim loan kam de ki e ka basni marba la pishim loan pipen kam yaka ban haka ke ka bung ka capital expenditure ka bomut bangi sinai surok ni sinai ki building ni penbiang jing kam jong ka jela kata ka jayu kawan ra ka jing roi ka jing kiu ka yo ka kot ni ong ka multiplier effect karena arjat ke jingpulut hapok sarkar kawai ka pengiong ka revenue expenditure mot ka jingpulut namta ka ban penyat ik sarkar day to day running of the government ni ong ka pension ka salary mo kini jing penyat ik sarkar PUL si filawan ong bat kadan kawai ka pengiong ka capital expenditure plani ka jingpulut ka balet namta ki infrastructure ka ba create ki asset mo ki jingdan jing em ka pengiong ti lara pipulut ka revenue expenditure kadang ka multiplier effect kadang ka jingkio ka yok kot jong jala ka tendai kata ka multiplier effect ka long tang less than 1 ka duna ba pipun chi spark crore pin kan jingyo let's say kan another 100 so she spark crore tendai ka multiplier effect ka capital expenditure ka kam he kadai hadu r hadu sau sha ta kamut haba pipun lut ka capital expenditure haba pishim loan but pipun lut ka capital expenditure kam dei e kwasni Tikom ke jala Meghalaya namar bangilong ke jala duna ke resources. Pinlap ba kamta magini ki puar ba nadu balawan COVID ajar khandai arpau. Kitu ngilap ba por bawan COVID ke jingyo jengka ki khajana kala duna ba. Bat kum ke sarkar la pidai fibat ke finance jingkli kalong ma kumno pin revive kumno pin km biang ya ka yo ka kot ka kamai ka ji ke jala. Namar lar pi ko aban le amta pidan kaman pulut suana ke sarkar. Bat fitip ba ke jala ka jungi ke private investment ane ka investment ke jing ke bawan ka riusimet ke duna palat batkumta ni hape hi sarkar baka na ke jing pulut nak sarkar kari ka ban kadan ka benta ka khraba ban revive la ban pin km biang ya ka yo ka kot tikumta hakini khindiat snam kini ke ar snam ngilap ba kaladan ke jing kieu ha ka jing simlun jang sarkar bat kata kalong menta hi laringi kadan ke jing khen ka target ka bungiong hapok ka Meghalaya FRBM Act Fiscal Responsibility and Budget Management Act ki ong baka public debt na jing simlun jung sarkar kamdai ban cross ka 4% jung ka GSDP kata ka target ka pengibu pok act but menta kini khindiat sistem arsenam kalaki ka menta kalong ma laifi persen ningim dei ban ngam thrai ki dei ban long alam than ya kani nomor ba ko mga ong dan kam ban revive ya ka economy ka jungi ban KM ing economy ka jungi but nara philap phinapet susu itu ka report phinlap ba hakiwai pat kibenta kadan ka jing bha ha ka finances ka yok kot jong ka state ka revenue account jungi idan ka surplus menta ka revenue account hadu kumba 100% san crore te kata ka dei ke ba ka positive sign ya ka state finances ka ba arpat kalong ba ya ka fiscal deficit
mot ka jing ka bakhen ka jing ka borrowing ka jing sim ram ka jingi habang in New York bat ka GSDP lan ka jing yo jing ka jing state hangtur ngi lap bakala kham hiar menta naka 7.8% hau arajar arfo arfoi menta kala poi seka 5.7% lan 5.7% ha unusnam arfoi ko a te kidan ki bolong positif ha ka economy ka jingi khamta ma state finances Henry hakaba day bat ka jing sem loan itai day jing pensai bahwa ila tam ndiat nak target ka ba 4% ka bangi day ban bat Henry ngim day than ban puslai namar lada kani ka pisa ka lek ya ka capital expenditure namar pina pa ya ka budget ka bamenta bat kamju ka actual ka ba mencum snam pin laba ka capital expenditure ka jela jungi ka lakia ka hiar ba po ka covid kalau poi kumbak nais pa sanpau kror menta ka capital expenditure jingi kala jankot kum haki usnam balalek kala kot kumba lai hajar kror de tikni ki pin i ba kadan ka jingpha kai ka bha ka ba haka state finances ka jing kini ki loan ki bangi sim na kini ki bongi EAPs external aided project la ju kran mas pangata ne kalami jing clear us pangni consultant ka budget balai bon consultant bonsin la pi pe kini ki external aided project mot ki project bawan naka World Bank naka IFAD bat naki wiki Asian Development Banks pinlap ba kituli kilong ki bahasa namar ba haka jela haka yangi ki special category state kum ki jela ki badan North East habangi yo ikni project naki ki external aided project ni angki APs khandai 4% naka to ka wan kum ka additional central assistant kum ka grant naka sarkar kumi but tang 4% na 4% mental pay ka account kadai ki bangi hapsio kalong kalon te larapi yo sispa tengka ban nakata spotengka kadai ka loan kena potengka kadai ka grant ka bakiwi ki jela sate sari thor kimyo te kadai ki ke bopha but kamdai ka basuk banyo if ki loan ngasko an pensha hne namar balai ki condition ki long ki ba te ni hapan ai ka jingero ya ka sarkar kamdam kini ki stem ki baladep ka balawanra ka balala banora sibun kum kini ki project but ho ni hap ki loan ya kata mereka loan komponen karit pelat but lada fipe ki account jonga sarkar haru usnam arajar afuar kadon kompasan 1,000 crore kata ka total commitment ka bangi layo lamba kini ki project ki bangin yo menpelut apa ka jela jingi ti kede ki ai ka bha ya ka padai pan but ka loan namta kini ki ka bangi ong ki state public sector enterprise kum ka MCL ma kidan kumba shpho ne khat artli gum kini ki state public sector enterprise kamut ki enterprise ki ba ran na ka state ki ba penyat ka state hangte tingi lap ba kala dei ka poring i ya ka jala ka jingi ka bangin perkhan kumnung in le ya kani ka state yakini ki state enterprises like ya ka MECL nomor ka MCL ka dei ka pemi boarding kem ko boarding inumla ban tray bangin le eru lanya ka to yakini ki state public sector enterprise kala dei ka poring i bangin perkhat hatung in ya ninya pelut pisah kumne namar kuma pitep chief minister ong la pelut kum basis pak crore ni sansnam te ka hnrai phimla pat ban revive ki kalau mangi the pisah ha ke ke bangimla ban pin ke im kala dei ka poringi ban perkhat kum jala kumnu ngin le ikini hoi kai ka bangile ni dan kamru ban perkhat iki ba tre hang to ka dei ban don ka rehabilitation package ki redeployment ban observe ki la se la long haki post ki sarkar ban ai la se VRS ki tu ki bala rong ba than ki bam tre lune ban support ki tu ki bakwa ale ka business jong ni hab e perkhat kam dei ko masuk ban chukran ka masuk mar ka kam ko pisai ka sarkar ban ek tu ni hab perkhat ba hatu ngin siem ka pisah ka ba mo ko masis pa akro kila perkhat ngin ai ngin pelut haki enterprise ki bamla ban ki im ti kala dei ka poringi bangin perkhat ya ka reform kumno bangin reform ni state public sector enterprise ti kat kum ka CAG report ka ba mi hakini ki singing yo i haki national papers wat haki katuk ni local newspaper kila mi hak bedai bat ka ram ka sha ka ba sarkar Meghalaya ka don hadu gini singi ba menta lengi pe thu bhai ka ram ka ba ka sarkar jala Meghalaya nadu usnam arjar khat nyu khat phra karam ka ba ka sarkar Meghalaya ka sim kalong kumba khandai hajar saus pa tam khandai hajar saus pa crore tam bat lengi pe hu usnam arjar arfui arpu arpan karam ka ba sarkar Meghalaya ka sim ka poi hadu khatsan hajar saus pa crore tam
tengiu I baka ni gijing simram jong sarkar Meghalaya nadu khat nyu khat pra hadu arfu ar langi pej ngi I baka kiu kumba nriu fly percent ka kiu kumba nriu fly percent ka ba long ka jingma ka ba kraw lada sarkar kamla ban pentri kambha ya kani karam ka baka ka sim namarkan bu pat ka jing ya ka lani kata ka borden ka bangi ong haktin nong wei ya sarkar jela kumnu bakan siu pat ya kani karam te habang apet ru igni CAG report ngapet ya kani ka revenue ga revenue receipts jong ko comment mo ka jingyo jong comment na ka ba man la ka por mo ka ba man la por yo I baka naka khanyo khat phra kala kiu ha sunam arajar arfwe arpuar mo na hau khatnyu khat phra ka revenue jong sarkar ka poi kum bakhnda hajar arspa crore tam ndai ha arfwe arpuar pat ngi I baka revenue receipt jong sarkar ka long hadu khat 1000 arspa crore tam ti ndai ka bangi yo I pat leng bakani CAG report ka long baka ram ka basa tangchung snem arfwe arpuar ka bak sarkar kha ban siu ka poi hadu khat phra spa rupuar pod line point khat pra spa rupuar crore ka bagi I ka jingkiu ka khat lai point pra percent bat kasut ka baka sarkar kha ban siu tang na kani kan poi kumbah news pa crore te perkhat la da ka receipt ka bak sarkar ka revenue ka bak sarkar ka generate ka poi kumbah khat 1000 crore tam bat siteng na kani on penlut tang ka basiu ya ka interest jonggaram ka sya ka bak sarkar ka sim ti haik sarkar kan meet pat lane kan siu pat ya ki wei ki jing don kam lak ka bolong la kalong ya ke tulop chung kinai trekam sarkar la bolong tulop ikin ki skur la ka bolong ban pendap ya ki jing don kam man kesngi jong sarkar ti kani ka pen I ya ka jinglong jingman ka bom da biang bha ha ka yarong tengka jong ha ka pla tengka jong sarkar ti ladangi pej bha hang ni ba prapu persen mo kabumut ba nakanika ka receipt ka baka nakanika jingyo nong ka revenue ka baka sarkar chungi ka yo arpu persen kadai ka baka kala ban penmi na gejala la chong ndai pha prapu persen bat kadai ka baka depend ha ka sarkar India lani leng baka tax kata central tax share lani central tax transfer ka bangi ong bat ka bar bat ka grant and aid ka jingerap ka wan nak sarkar pedang kani kalong ka main source lani ka benta ka bakong san ka bayarap ka bakersian bor ya sarkar henrei ban penmi na la ka chong ka cela pat ka duna pi kani ka bamatam ya ka sarkar ka chongi namar ka habit ban depend ka central government ti kumno ban increase ya ka revenue chong kecela ka chongi kalong bihap ban use ya ki mineral resources ki badan kecela ka chongi la dengi kumbangi ngyo I ngi kren kam duna I jingmi ki chonga la dengi pet kam tam ya ki marpo khandau ki bami nang ni mo ka royalty ka ka we na ka revenue receipts ka ba contribute ya ka yarong tengka chong sarkar haswa ba kani ka NCT ban kan poi kumban news pa kurur ka sarkar kayo tang na khachana chong doyong ngin yakran si khachana na ka forest ka bagare banyo kata forest royalty ti hnrei na mar ba ngayo iba le si ka don ka ere ka ege besalandat ka don ka jing bom yat bet ka jing bom yat nanti lani ka jing lait lan chung ka jing penyat yakini ki doyong klem ka shalan lani klem ka jing tip chung sarkar klem da yat lang bak sarkar ka ta ken ya ka platang ka chung sarkar bat kani ka ta kanu hukum ka penyonong tang yo we arngut hendai upat ba ubun uhap ban safa uhap ban mat ya kijing namar ba sarkar kamla ban plok ya kita ki loopholes kiba kani ka jingyonong ka bakcela ka banyo kami no sabar namar bangayo I ba lesi kani ka jinglatlan kani ka jimbom simkhia chung sarkar ngila banong mo kumbaya kren kini kisngi kiba mtang yo I lang ba kot kubor lang ba ki kren what hapo assembly ru ba kita ki high level mo ki don banta hakaban yat bet klem kishalan klem kicing tip jong sarkar sila ti kata ka penlong yak sarkar bahkan depend hadu kumba prapu persen nak revenue receipts haka central government leng baka tax
bat lembaga grant and aid tekani ka bu jing lemda ka sarkar ka serious kumno ban tap ikini ki loopholes ban pentikna baki kali ki bakit iku duyong ki ban siwi khajana ki jongki ki ban ya lemba ki wait sibet ki babyang khana ba khajana kan poi sarkar bat ladangi pet pat ikini ka capital expenditure habingi on capital expenditure ka bumut ka kecing perlut haki ki balong long term ke bolong posnem ar posnem lai posnem ni penut menta andai ni kmi nanti pat bahadin posnem ar posnem kandon ke jing yonong ye kipat ba pi ladangi wanra ik surok ki babyang ni wanra ye ka education ki babyang ni wanra ye ka kot ka khia ka babyang ni penut e fakulur ha ka bokut kamut upai ba yonong ladaka surok ka poi se ki baro ki benta ka bomut ka roi ka par ka kloy tika development ko employ haba ki briu ki rep ki riang ki trai ki jing kta ki jongki ki la ban penmi ki marep ki jongki bat bandi sekipat ba ka bolong ke jing nong ka ba increase ya kata ka per capita income jongki tindai ke bangi ipat bawat kini ki capital expenditure jong sarkar Meghalaya kalong stagnan kaya sa acu tangong bakat 100% balai kalong stagnan ngan ong yapi la pipet ba sispa arp sautuli na ki project kilong incomplete kabak sarkar kamla ban pendam tikini ki spa arp sautuli ki project ka fund ka baka kayo kadi ka bak susimram na kiwe big institution ka baka hapan siwi ki interest ki jongka tiladak sarkar kamla ban pentrekam kabumut kanomla ban na kita kiram gusim kanomla ban penmi ya kata kecing onong ka balapat ban siu ya ka sud ka interest ban kumcu ru ya ka principal tikani ka kta kan ya ka cela ka kta ek pelatang ka jong sarkar bat ha ka cuka por ka pendunong yu poj ba na kata kada sarkar hang ni ru ka ban simkhia ban penting kena bagi kontraktor ki bayo ki ban pendap ya ka kambio lem kumta pihak ban blacklist ya ki ban om teman bat blis ni ban bu bat ke penalty baki ki dei ban siu namar da kila ban pendap ik surok ik infrastructure ki kini infrastructure ki bolong kecing motoi nam tapoj ba ka bumut upaj ba yo nong don kam ban penut tan shawai dah ka bukut squeeze kan increase ya kan penkiu ya kecing yo nong jong sarkar ya kata revenue jong sarkar ha ba revenue jong sarkar pat ka kiu kan ya rap ka laik sarkar bahkan meet pat ya kita ki jinglut ki jingsep ki ba ki wei pat ki no hikai ki chungi la ban ong ki hap kin don kam syu ban mi surok ladak sarkar kelala ban penteri bah ya kini ki project ki bebang namar ka bukut kan penmi ya ki jing yonong kan increase ya ka revenue bat leng ba kata sarkar kala kin ban fund lani ban pendap ya ki jing don kam chung ki wei pat ki don kam kini ki jela ki chungi kedai kita ngayu i ba ki don kumba pratli kita ki loss making public sector enterprise chung ka sarkar jela ki don kumba pratli kawai kadai ketuka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited. Katu kadai kawai, kabar kadai ke MCCL, tingidon ya ke MGCC, ngidon ya ke MTC, dan ngidon ya ke MTDC. Kini baru kadai ki Public Sector Enterprise. Kidai kita ki organisation dan kita company ke bak sarkar, ke kerjaan ya ki. Handai habis pipet ya kini, ya ke performance yang kini hakini kendet snem lalai. Ki babon nak ki don hapeng ki jingdo nong ki kita ki loss making unit but la pipet ya ka jingdo nong ke chongki la pipet ya ki jingdo nong ke chongki kala kot syadu kala hajar arspa tam krur la hajar arspa tam krur katang kadang kat kumsi iji report ke bangang yoi ngaka ken mau iba arden i warna ya kini kawai ka issue ha ka bede bat ka MCCL hang ti sora babalai ke sarkar kam simkhia kablakta ya ka kamai ka chi chong kinong sora kablakta ya ka yo ka kot chong kinong sora pi haba ka kta ya ka yo ka kot chong kinong sora indirectly ka kta ya ka yo ka kot chong ke jelahi bro koi sim ya karam ban siu ka la ya karam kaberim kata ka yalam ya ka celah chungi bandon kata ka dep trap kata ka cing bomla syu chong sarkar ban mi na kata karam ha ka ba ekonomi chungi kan crumble skumbolong ka BPJS Sri Lanka kadi keju namar ba ki simram habakaram kalahe kabumut habakaram kalahe kinumla syuban siu ti ka kentian ka bang suntram ngakan mau chendembaram ubade finance minister union finance minister wong baka mistake ka ba comment akapor ka ba long finance minister how arjar khandai lani arjar khatway ka ba ke india ka don ka crisis ka ba ke india ka don crisis wong bangamla ban manit syakaram habangamla ban manit syakadat ya karam ke baca kan kredit kan keta ya ka kredit kan keta ya ka inflation ka cingkiu dor ki mar mata kan keta ru ya ka ability to spend chong nong chong snong mut ke cing perlut kan duna
ti kani kalong ka ka bama ka ba up ikinong snong jong jela ka jongi lada ka jela ka jongi kanang kiu jing simram kanumla ban siu ka kan bu ching ki pat ba ka bukut namar bak sorkar kanumla ban maintain ya kadet kan yalam sya kata ke inflation ka baki mar paro kin kiu dor bat ha bukut udai pat ba ban sofa ban mat ki jing